Haga banikong ngai ngu yo play uba kli tham ngap diang so phai phi baro ki bas ngam lembagane ka channel Living Word Explorer man nges kamba habis ngap yang ri jikai tin ka choblay brain kur khui phi man ngara ai khublay phi kilong kimi kilong kpa ki khon samla khep khna baret baro ma phi phine sap ha yegani ka jikai na tin ka choblay la philong we lane ka hangno ba phi fidan aga jaka ka phi fidan la fidan hai camera ba fair jeng ga ying jeng phi ai fidan hai kelenti ai ka jeng phi hai ki surok hai yo hai ki dukan yo ai ki office ai ki no ni kam ki ba phi tre fikta es kamba musim joblay udon hai ka tu ka jaka ka ba phi fidan ko mai tip actin ka choblay ka ong ba oblay udon bat ulong hai ka jaka baro tena ta ka thong fidan hang tu musim joblay un kta ye phi ba so si kata ka long ko we kene mun sin ki bril haba ki pe ki mobile janki mat haba ki ye ka jikai na kitin ka choblay mek shekri ka chong try ki kai teng ki sis of no ye ka mobile mat kim kwa ban pe ki kwa ban pe ko mi ki tu ki jirwai ki jin shan ki film ki comedy ayure ten ring a kwa ban ne very fi ka ne ka po so ba ngap ba shkor kitin ka choblay ba pinang san hai ka jing de ka ba pat ulay klam ka kitin ka choblay kumno phila banang san kumno hila ban kyu kedan ban chempang e kitin ka choblay kumangila ban ai nuksa kum ki khna school kumno kin kyu class la amdon ki bai kai yeki tenak hagajuk ko rukom lumda ki yosngo yakitin ka choblay kumno kita ke bangeng kinang san hagajing em ka jongki ka mamala sui la la phi snga pa shkor kitin ka choblay kandon ka restoration ka jing ka jong phi kanan ka healing ka change ka breakthrough tena ta ka daw ngai wer ya phi hagani ka por bangma kitin ka choblay ka ong Jeremiah kalanang ka khnai ka khat arho sang tu la da phi pe Jeremiah wang hang tu nin ka choblay ke thu engi Henry uta ubasgo sarong to unsgo sarong hakani hakaba ushempang bat itu yoblay tenak ta tau ngiru habangi singap ba skor bhai kitin ka choblay ngila banang shempang bengila man su thu bani ya ka borom ka choblay delimba habangi singap ba skor kitin ka choblay nan ki para ka chunga ki parlok perjor ka singap igane ka kubor hagane ka por ini poi bat nga ya gane ka we ka subject ka mga kwa mani kren bat phi na ka topic ka mga buang ni kata galong shapanga klam tenak ta taw habang bu igane ka subject hang ni ay na preng phi baro phi so thu ka kata ka klam ka bukum ka kata bat nga kwa mani kren bat phi hagane ka por habang kren shapanga ni ka klam Nando ka por ka bamenshua habang ipai na kitin ka choblay nando ka por jong sim paro nangta ka por ka jong Moses mat ki kun Israel habang ipek na kitin ka choblay ki jinja hagitu ki por omde tanga ka por ka Old Testament Henry what do a New Testament la ne hani ki si ka banging im ka clean ka choblay ke thu ingi ba kane ka khlam kanam ja nang nu Henry kawan be na ka khat ka choblay usai tan unum la manwan ra e ka no ka khlam ubri unum la manwan ra e ka khlam namar baling ongum ta pentip igane ka we usai tan mat ubri la ne ka bril Kidai hapo ka chimpet ka choblay. Haswa ba kikin le ekono. Ublay utep kamba ka bakile. Usatan
ulang hapo jong oblay. Ubri ulang hapo jong oblay. Under his control. Tena tak daw ngi so thu ba kini kinumla banwan ra e kanu klam. Hare ngi so thu shai bahang ni. Ka klam hi bervor. Habing pet na kitin ka choblay. Kadi ka boblay. Ukwa banwan ra e kini. Baki kibriu kini i baki so thu. Ka e ka baki kidan kam banwan e khamat ka choblay. Balai kane ka klam ka ja ngalaban ong balai ublay wan ra ai kane ka klam krin ka choblay da ngi pej Exodus kala nang ba khandai di khat bar pho khandai ang tu tin ka choblay ka thu ingi ang tu ba ka kren ye kane ka we ba de na mar ba ka jing bom rublay ka jong gibreu de na mar ba gibreu kim shakri ye ublay kim tip ba ublay udon kimane giblay town Tena tak ada ublay, udak tak jing bitar. Usempat Gibril. Kenang ba Gibril? Kentip. Bakane ka pertay. Kadai jong truai. La dagi pula yang tu kita coblay. Exodus kalau nak berkenda arhu kenda yang tu la dagi pet la. Hang tu kita coblay kong kenang ba Gibril kini otep. Bakane ka pertay. Kadai ka jong truai. Mun sen bang ngi e pat de. Kai ka baca, haga jing, kajong Gibril kini kisi ke mentah. Ki kam try kan ka pertay, kiri ki ba per. Kiri ki ba crowbor. Ki lek mar keti kawe ye kawe pan. Ki shnai kita ki terthama ki belai harukom. Kum kita ki atom bom. Kum kita ki nuclear bom. Nangta ki chemical weapon. Ki tup ki man. Bat kum ta ter. Kayak gitu ko jongki. Kalau banyak lek mar genti, banyak kam genti. Yalah kajong geri. Banyak penpat, banyak penpra. Lene banyak penjat kawe ye kawe pan. Dari kitin kajong bleh bangi i, hang ne kaya thu yang i. Ha kajisha bangi ngentip ni kene. Kene ka pertay ka bangi syong. Kede kajong utruai. Kumangi tip, kitin kajong bleh kong. Katay ka beneng. Kadai ka jaga syong ko jong utruai. Bat kani ka kendo. Kadai ka jiyu kejat ka jong u. Tenda kata-kata ngin sutho. Ba. Ngim kani ka slajo kendo. Ka bangi i menta. Tangkap tu kan depor. Ngilamat ong kani ka pertek wing syong. Kadai ka pertek syong masa. Tenda kata-kata ngidan kamban sutho. Ba. Kadai ka jong utruai. Hallelujah. Temen tang ni pej atli ki pon. Kapag nga bu hang ni, bangin ikren, syapang gani ka klam. Kapon ka baningkong, kata kalong, kajing yale persya. Kapon ka baningkong, kapag kwa banikren, kadai kajing yale persya. Ka Bible, habag kren, syapang kani, kabanta haba, ngui haba ja kanu ka klam. Nando ka por ka mensyua. Nando ka por jong imparo. Mat kum juru wat kalong ai ngi. Ki bri haba ki haba ja ka klam. Lene haba ja kanu ka jinge ka bai kendu ka ji min ki bun sin ki le persya yo blai. Ki pa sho blai ka ta ka de ka bangi ne kiting ka chom blai. Kum bangi na kiting ka chom blai Exodus la da pin pet yang tu landu ka lenong ka ban nyo pra. Kenda sipo kue kat arang tu la pipule kitin ka choblay haga por ka ba onus imparo usinshar ya ka tu ka Egypt habang ipat yang tu tin ka choblay ka tu ingi us imparo ujele persya yoblay bat ulong to ubril ubamane yiki blay town ulong usim kwa ban ring rao yiki jaj ban real habagum ka ne ka por ka Bible ka tu ingi ba hal packaging penek do nun ke jonus imparo. Kai ka balaja. Maktim ka chong blai ong ba ka klam ka laja ka wei hadin ka wei pan hatu ka por ka banus imparo unas syari ka tu gereja. Lada bin pet yang tu Exodus kal nang bakat wei ka dikat ka basan hang tu ka Bible ke tu yangi shibun ba kitiki nong Egypt ane ki break ba syang po Egypt ka syar jong us imparo kala siap kai ka tu ka por. Nyuma hagajisha ublay ukwa banwan ra
Nana bon walam no. Yaki tiki kon Israel. Namar ba kini ki kon Israel. Kidei ki briu. Ke ba kerpang ke ba ulai ula jihad yaki. Kini ki briu ke jong u. Ukwa ban plaj merau no. Nanti na po Egypt. Ukwa ban plaj no yaki. Nata ka jing syate merau jong sim paro. Sim paro uyalam merau yaki. Open mana boleh tahu. Open le ek kiba banyak le persyak yo boleh. Bagini ki kun Egypt kenam tep yo boleh. Bat ublay hai ka chi ka chi ya lagi chong ki breu. Ukwa ban walam no eki ban penmi no yaki nang tu nari Egypt. Maruang hau Moses. Ba unlai ya keren. Ba unlai ke pat yos imparo. Bat haba unu Moses haba ulai ke pat. Haga baningkong ru pelaj haga ba aru pelaj haga balai ru ta ter bat ketin ka chong blai ke thu ingi uneus imparo uji le persya ba yang tu bat haba yu le persya ta kane ka klam kala ja shibun ba hang tu hapor Egypt shibun ba ki jat klam kila jang tu dan ketin ka chong blai ke thu ingi Hakaba khadu ka Bible ka ong. Lada ka chi ka choble. Ye lagi chong Gibril. Lada pin page Exodus ko nang ka khat a ka ba so hueng tu. Ngam la ban pule ka tin ka choble tu. Hare pin ya pule ma phi. Halagi chong yi ngi san ka phi don. Ai tin ka choble ka ong. Hang tu ba tin ka choble ke thu engi. Ba ha ka ba khadu unes imparo umban se. Ban plai no ini khon Israel. Bat ngoi ba kini kun Israel kliami no nang tu na po Egypt ba didan hakalanti banle shekari kanan habang apai kendian hai di kisni kibanging emanta hai anaka spasnam kabangi dan dengar kwa ban ya benta ya kajing kenduk kajing iwei Hagini kisni, hagini ki benai ke beladam. Ngui, hagani ka pertai ka menta ka bangi syong, ka bangi man. Kum bakal aja gane ka klam coronavirus lane COVID-19. Es kam na pedang jung pi kendu iwei mat pi ya gane ka jinja jane klam. Ngala ban kubur gane. Ba hot kade shisha, kata ka klam. Namar boleh kade ka jat jingpang ka bayebet. Kadai kata ka cacing pang kapla peniap igi breu shibon pa hagani kisni ngi kini ka klam coronavirus es kamba ngi yak ai kapala ja hangne ba shibon pa ki breu kila siap kai hagani ka por ka bamenta da kita kilak habar sodong ka percay bat ki million kila ket unu knyang jingpang Bat kalong kaba ishi kaya do katata ladang ingi pet hagi gisri. Badam tang kata nanrei kani kawan poiru harap paying gijengi hagani ka ri kasi gijengi. Bat iwei na pedang jengi ngi made kata. Hai ni gibenai bat gini gisri ngi ha ban stay indoor landai wen ha ban syong aying dina marga jik ta aja ni klam. Dina kata kadau habang apai bat habang ekren bat pi shapangani bat kalong ka ba ishir kai bat ka ba ima ladang ipet ha ka chim ga jingi gini si manta te parlok e jangau try ngau ka banong hapdeng kine ki ki bangi bat ngiman ka ba ngi pat de ya ka jinglong jingi brew ha kini gisi ka ba manta ngoi ya kini sensyar Kiri kiba perwafer. Kiri crow. Kiri dan buram. Kiri uspa. Habang habaki ya kane. Ka jingja ka bakum kane ka klam ka bagi kimar. Hare omdan weru uto ubriu. Uban pai show lay. Uban penret yelade. Uban wat ya kamat ka chow lay. Uban pendam yelade. Amsham lay Watang haki newspaper, haki television, haki media, lane kino ki kubor,
Kiba pen bena om shimla don kita ki briu. Kiba penat yale de ban pai show play. Henry ka ega bang i. Bon pai ki ri ki jong ba thela ne kita ki nong yalam ri. Ki ri crow. Ki bri ka ba pau khman. Ka ega ba ki perkhat. Kata kalong. Ka jeng perkhat ka jiki kalong kumne. Lano ki jai sport ba fair. Kenyo pli no. Kenyo sedang no nama baroshi kata. Lashu sakut itu kijat sport. Kum ke football, ki cricket, boxing, atletik. Lane kino kijat jingel kai ki prepare affair. Lano banya sedang no yaki. Kata ka ki perkat aga jim ga jaki. Nangta ki perkat shishu kumni. Lano kis nama hall kenyo pli no. Lane ki tourist spot. Lane ki vas ki night club. Kum ta ke pakum kita ki jong kan ka percaya. Palop jangan try. Om don ki breu. Ki ban shifting you try. Ki perkat ki bekerja do. Ki perkat ki jong kan ka percaya. Kim pai show play. Tena kata daw wi bagi ni ki si. Shibon ba ki breu. Kidang long kita ki breu. Ki ba mane de be play town. Kidang long kita ki breu. Ki ba muat kamat ka chong play. Kidang long kita ki breu. Ki bom shifting yo play. Ha ka chi im ka jong ki. Kadang long ka jai ben riu. Ka bom riu play. Tena kata daw kumang ong. Ege nega. Poin ka ba nga buong ni. Ka jing ya la appreciate. Ka ini ki ba sni ki ba ja. Kum ki klam. Lane ki jing kendu. Ha jing ka jong ki. Bun ki bri kum pai show play. Henry. Kinang ya la persya ayo play. Kim pendem ya la de ha khamat show play. Tenda kata daw nga kwa ban ni where ya fi. Ha ga ne ka por. Bangi ngin long ki bri. Ki ba soto lane ki ba shempang ka kamon ka show play. Lada ngin ya pai bat nga manta. Sai ka si ne ka we ka pon. Ka pon kebaar. Bagaimana kapon kebaar ngabuang ni? Kacing kermen, bat kacing ri kacau belai. Kani kapon kebaar, katau wiaki banget, ki brave kacau belai, ki Israel ki bakan zaman sim, om ki Israel ki bakan jadok. Kita ki brave ki pelayu map no lin, yaki pop kacang ki. Ki belak piang Yesus kum nang penim ka cim ka jong ki. Ki belak asat ka senam ka jong Yesus. Ki dei kita ki breu ki bengin pet hagani ka por hagani ka point. You know ka Bible ke thu ingi ka klam barabor kawan namar ki breu kim shem lam ne yo blai. Kim shem pai show play. Kum ka long hagapor jong us im paro ngania pai biang chos im paro. Kum la long hagapor jong us im paro. Unes im paro kat ba kanang jaga club una pene ka to nut ka chu. Unang lai persya yo play. Henry ka ba pla ka long kumne. Ang ko panong ipi hagane ka por. Henry kiti ki bri ka chow play. Yang tigi beri ke bau ulai ula jit kerpang yaki. Kadon kata ka jingri, ka jing sumar ka cu. Kadon ka jing kermen nakam ta jengki. Ki kun Israel, haba ngap pet nyakitin ka chong ulai. Haba wat nak jaga klam ka tu, haka pot ka jengki. Hanrei ulai uri usumar nakam ta jengki. Hallelujah. Ulai udah ri sumar kendong nam tengni kun Israel. Bat latangi pet hakane ka por. Kay kita ki bangi i kita kishin. Lane kita ki jinda jingker ka chong play. Aga ti ka chong play ka ba okuner i kun Israel hakata ka por ka jangki. Ani pet ban ngala dangi phat ngana ki ka chong play exercise kala nang ka ba khandai ka di khot ka ba arphun ri hang tu ka Bible ke thu yangi. Hana kidin ka chong play kaya thu yangi. Ba ublay ong hai kun Israel. Ba kikin le shong hari ko shen.
Bagi kindan no hari Goshen. Nomor beli. Hari Egypt kan jaga klam. Upria un penluat. Ya kategori Egypt. Bat jing thong bat jing tap. Bat bre bat merak. Bat ying bat sem. Bat jing dan bat jing em. Ada ke Bible ke tu yangi. Kini ki kun Israel pada. Haba kidan. Hari Goshen. Watang uwe upria umjem hab yang kata jaga. Haleluya. Kata ke jingda. Kacong ublay. Kapa plan nak ta jengki. Lada ngin pa shishu. Exodus kalau nang kapa katwe ke di kat kapa nyong tu. Lada pulai kitin kacong ublay. Haga neka lenong ka Bible ke tu yangi. Utrai ubu. Ya kata ke jingga fair. Hapdeng ki kon Israel. Bat ki kon jang ke Egypt. Kadang ke jingga fair hapdeng jang ki. Ka Bible ke tu ingi kata. Lalu pulai tu kitin kacong ublay. Bat ngi so tu syai hang ne. Kadang kata ke jingga fair kacong ublay. Ya ki briu ke ba ublay. Ukwa ban gerku. Ya ki briu ke ba ublay ui. Usumar, udah uker, nam ta jengki. Mat di ki briu, ki ba mane blai tau. Kadon ka jing penjan ka ba crown no blai. Kata ka de ka jing penya per ka chong blai ke wi i hang tu na kitin ka chong blai. Lani pa shi shuk kitin ka chong blai. Lani pe tu Exodus kala nang ka ba khat ar, ka di khat ka ba nyong tu ka Bible ke tu ingi shi shuk ik ai ka ba blai ukune re kiti nam ta di kon Israel. Barang tu kita kacau belai ke ong yang ni kaya tu ba. Kanan kacing penjat ke ba crown. Nam te ki kon jang ke Egypt. Ba baro ke ba usim paro essential. Haka tu ka re Egypt. Ki kon ning kong jang ke re Egypt. Kenyap lut. Namar kanwan ka klam. Bat breu bat mat nang tu kita kacau belai ke ong. Ada ke ke ba plai tim ke chom lai kong tu ke tu ingi. Bai ki kon Israel. Ki briu ke ba ublai ulakar kui ki. Ublai wang hau Moses. Ong i kon Israel. Baki kin kelano. Daka senam habar atli ki syaukat ke yin ke jengki. Badang tai kon Israel. Kala kelan habar atli ki syaukat ke yin ke jengki daka senam. Bat habau tu klam jang jing penyam ya kita ki koning kong hagiri Egypt kala salut blar ya kita ki breu ki badan hagatu gari Egypt ki koning kong baru koi kala yap no ang atin ka chau blai bat lai no tang ya kita ki breu ki ba blai ula jet kerpang bat Haba una kram jang jing penyam. Haba ulai poi haga tu kiying. Baga dekat senam. Kala ni kita syaukat kaying ka jengki. One ka klam kala ya la no nang tu. Haleluya. Kata de kin ka chong blai ke bangingi e. Teladang ni pai. Haga ni ka pateng ben real ka bangingi im. Kan no tamba blai ui yangi hakini kisi kebunta. Kalau tambah ublai ui kam tam yangi bani kita ki Israel ke bakan jatuh. Ukam yangi shishu ki Israel ke bakan jamersen ke bangi im hakini kisi. Tidak ada tahu lah dengan pai bat ngai ke jingri ke jesumar ke jong ublai. Ya kibriu hakan dekat pateng ke bangi im. Lalu dengan pai bat ngai tin ke jong ublai ke kata ke jingri ke jesumar ke jong ublai. Yang abad dia pi. Ini pai bat nga. Tin ka choblay. Lada ki pi pe. Air chronological. Kalau nang ka ban nyo. Kadi khat ka ba khat sao. Hang tu tin ka choblay ke tu ingi. Lada hi pule yang tu. Air chronicle. Kalau nang ka ban nyo. Kadi khat ka ba khat sao. Antong ini pule. Lada ki bre jonga. Ya ki bla khat de kateng jonga. Kin pen red. Ya lade. Bat kin duai. Bat kin wat ekmat janga. Bat kin pai no na kilenti baman jengki. Kom ta te ngan sngo na beneng. Bat ngan map iki pop jengki. Bat ngan pen kia ya kari jengki. Haleluya. Ngi kin ka chong blege tu ingi. Ba kata ka jingri ka jing sumar ka chong blai. Lada ki bre ki jonga.
kibangala khot kibangala jit ang tin ka chomble u khot yang nga ba dia phi ngi so thu shai ba uble u jit yang nga ba dia phi ba am tang ba u jit ro u khot yang ngi hallelujah ba da ba u khot yang ngi ba la da ngi so thu e ka ne we ngi pen ret yal de khamat chong try ngi duai ang tin ka chomble ba am le tang ba ngi duai ngi wa de khamat ka chong try Hanu kata ketiga jangan try kadan. Share you play over emudon. You know what you? Magtin ka chong play. Bat hangta ublay unyus ngo yangi na beneng. Bat haba ublay unyus ngo yangi na beneng. Kadan kajing penkia. Kadan kajing gerku. Kadan kajing pelaj namar bu i ya lagi chongi priu ki bawa ya khamat ka choblay ya kata kata ublay umap no eki ban ngi phai na nak takalenti baman hang ta ublay unya sngo ken i tri chongi priu ka cho la ngi pha shi tin ka choblay kun ka kular ka choblay la nek tin ka choblay ka ba kular ngi ngi phai ban ngi pet sam kalanang ka ba khandai phui ka di khat ka balat ba sang tu la dai phiเป็ดอย่างตัวคิดก็ชอบเลยก็วัดละได้ดนกระตากระจิงยับคำกับเป็นสนิวตื่นก็ชอบเลยก็วัดละได้ดนกระตากระจิงยับคำกับเป็นสนิวand you try อุดนยากิตกิสเนร์ฮาเลลูยาอุดนยากิตกิสเนร์บันลงกระจิงยาดาบันลงกระตาkabanya da yiki bri ki jong bantap dagi snare ki jong try manang ta om tang kata kitin ko joble la dangi pula syang to ong udon shu ki thap nyang bat halor jong kita ki thap nyang kita ki bangen ken yo ri hang ta hallelujah kita ki bri ki joble ken yo ri halor jong kita ki thap nyang ki jong try upiari kita ki thap nyang Boleh namar ba why kata ke jakari nam te kibri ke chou Rengong ye pin ammi shabar jong kitu ki thap nyang lane pin amle kam sharut lane shabar shabar upur sam jong kitu ki thap nyang ke jong try nai phide ban don hang tu ong tin ke chou lai hang ta ka don ke jakari ka crown ladangi pesishik tin ka choblay ka no ka ba oblay usumar uda oker ile ke chogi pre lai pe lukas kalana ka khatar ka ba nyong tu ka bible ke thu yangi hangni ladangi pulai ba hang tu ka tin ka chong oblay ke thu yangi ba oblay ui hadu kata ile ke chogi pre ke chogu udan kata ka jing ri ke jing sumar Mai kata ai ka boleh kata kalong ba ublay uang ngala bantip lane ngala ban nyo ya ki sunyu ke jong ki bangai wat ya tu nyukli iktin ka chong ublay kong ublay udah nyo kat no kidan utip ino nyukli jonga utip tu nyukli jong pi kat no pi dan kata ngi so thu ba kapan pau kitin ka chong ublay ba ublay unyo kor hadu kata ili ke jong ki breo udah nyokor, udah ri, udah sumar. Dengar kata idon kata kecingkemen, kaba crow, kaba ublay. Why kecingkemen? Haga cing kecingi. Ladenge pai bat nga syuktin ke chawlay. Kasiti ke jaw po cikinong room. Kalanong kaba pra, kadikat kaba arbo prang tu. Ka Bible ka ong. Bak ngia tip ru ba ki ai baro kia trelem ya kapan ben ba ya kita ke i ya oblay ya kita ken yi bla khot ka bakum ka ji thmu jo ka Bible ke thu yangi hang tu upol wang shakinong room aba u i ya ai ke jing kundu ke jing bangat ya tu ka por ka jing sham ka jing mat ka jong upol Waduh umat ki klam, lana umat ki jing kendu, ha ka jing ka chu. Hari ka Bible ka ong ba upo uso thoi ka ni ka we. Bai kata ka long ba wong. Ha ba ja ki ne ki ai. Ki atrenam ban ban ba, yang ki bangai.
Kita ile man penbha. Ya kita ke basha kriu try. Namar ke bagi gile kata galong kumne. Haba kiyo ya kino ke jingele ke jingkendu ke jim ke jengki. Ke bagi bangai ke kamram ke jengki bagi de ban le. Kata galong kin pai show le. Kin penret ila de. Kin duai. Kin dama khamat show le. Badang ta ublei unwan bane shem batki. Unang pensan ke jingede ke jengki. Kabab ublei. But ublay nang ra ke jing long kam jam sim ke jing ke jengki. Nama ublay ki pendam ki ke jing shakmat ki pendam ki pai show ublay. Banta ublay wan maneshem. Ki dan kata ki yomat ya ka revelation ka vision dan ka prophecy ha ke jing ke jengki. Day namarba ki pendam yala day kmat show ublay. Hangta unang ra baki kinasan ha ke jing im ka jam sim. Namarba Paul wang hang ni. Kini barok ki baca kata kalong ban penbha yang ban penbha ya fi ban penbha ya ki bangai ki bre ki bawat ek mat ke shoblai namar ki tip shai bakanu ka baca la da de ka klam la da de ka no ka jinja ka bai kendu bi mat ha ka jim ke jong ubriu la ne ka briu ha ka ne ka slajan kendo ki long sem lane ka jim ka jengki kanu ko baca kini ka choblai ka ong kanam ja klem ka jing tip ka choblai namar tang isu thu ba ublai utip gamba kuma kitin ka choblai ka ong bangi brabor kum ki bri ka choblai ni don ha kilong hokti ka jong try ni so thu igene ka we ni don ha kilong long hokti ka jong try ba du try ubu yangi ha kane kalong hokti ka jong Uri usumar, ukdup yangi. Onam pelat yangi. Namar balai, I pai show balai. I penrut ilade. I dah nekalenti ke jauh try. Naga taka down. Ubat scam yangi. Hakan nekalang hok ti ke jauh. Hallelujah. Kanong ikiman. Ba utry utip yangi. Bat ukdup yangi. Ubat yangi. Hakan hok ti ke jauh. Mati kan neka por. Ngi ikitin ke jauh balai. Kawai tu yangi. Shephang kan neka klam. Mada shua bangin ikut. Mad pen kut ikan neka jing. Hikai neka kitin ka jauh balai. Kabang ai ji kai pada ka jauh pi. Ngani pule sakwe. Kalau nong nak kitin ka jauh balai. Kata kalong kasih ka jauh pol. Sha kinong room. Kalau nong ka bapra. Kadi kat ka balai hueng tu. Tin ka jauh balai. Kabaya tu yangi hang tu. Lada ublay. Ulong nakamanta jangi ang tin ka choblay. Hallelujah. Lada ublay ulong nakamanta jangi. Uy ta uban yala yangi. Kanu ka jing ka bay gendo imat and then slime kendo. And ray lada ublay ulong nakamanta jangi. Kanu ka jing ka ban yala persya yangi. Hallelujah. Omdan kanu ka ban yala persya yangi. Idon hakalyang ka jong try. Idon hakti ke choblay. Te omdan menoru uban ya le persya ingi. Kata dei ka juri ka sumar ka choblay. Yela ka jong ibreu. Es kamba ka ktin ka choblay. Kan ker khu yanga bad epi kibas ngap lemba ka ka channel. Ublay ker khu epi. Bad ka por. Tungi pendam ha ka jinduai. Bad ktin ka choblay. Kan na sutit hap deng jong pi. Kebias ngo bad kibas ngap lemba kan nega video. Badu blay unkor ku shibun na epi. Tong inlet yang dengan por. Ya kebendam shipor haga jenduai. Try sebe kong duai kamat cheme kan go pa be kan klamat ku kan por kan nega chanmen. Idan kan klamat engko try mani kai kitin ke chome. Shibun ki brig sngo bat sap engko try sebe kor. Kta eki ablay be kor. Pen thamai ki engko try sebe kor. Kan engko try ke chipenem. Kan engko try ke chipen kia. Ya way ke e kan nega video ablay e changa. Es kam engko try be mat. Shibun ki ek jing ek ngi mat ikendu ane slide kan engko try sebe kor. Harem engko try me ri mesumar. Ile ke jangi bre ablay e changa. Meri mesumari ko try iti ke bangai. Ki pai no, naglang tiba man. Iki ki pray ko pendet ilde kmat chabi ko try sube koror. Namar kata able be koror. May sewing ko pa ko por ko likot ko try. Es kami ko pa men priang. Ko try sube koror man kai ko pa. Kapi ki ski ko por. Kina ya begin wanta shiter kan. Hakata ji sugu try. Ai te ko por. Amen.
เดี๋ยวอุบเลยนี่ก็คุยพี่ให้กันได้กันฉันเมียนบางอย่างสแคมบางอย่างสิกันดูเพียงฮักคุยกับปอตัวอุบเลยนี่ก็คุยพี่คุบเลยชิบุนอาเมน